syukur nak Islam jong unausan hima. Hakaway ka jingja ka balapaw perthai mentakasngi ki kam thok kam syukur jong ka company ka bapen biang hi ki tendong shet jing shet ni cylinder gas haka thain nong po la shem ba ki la thap da ka hapo ute tendong shet jing shet ban pen khya bat syukur ki pat ba ya ka kam syukur jong ka company ka ba thap ki le air ki ba khya ko ba khatsan point r kilo hakite ki tendong ki bala sam shi ki pat ba ka sor nong po lingba ka ribhoi gas agency lalap da ka kong Marian Sinclair na ka shnong solat thamai Henry Watt hadien ba ka te kala air kala dap lut ru haba thau la shem ba kadang don ka jingkhya ka ba hadu khat khandai point prapho kilo haba kran sha unong tho khubor ka te ka long kmi kala ya thu ba ka dap da ka jingsngo kandit ba ka te ka tendong shat jing shat ka bala yo ha ka khatwai tarik jong ubnai jeliu bat lut no pat tang ha ka ar pusau tarik jong utehi uju ubnai ka kong Marian Sinclair kala ya thu ru ba ka jing shisha ka tendong shat jing shat ka ba ki jupanan kam baro shi kata ka june bet hadu shi banai lenter namar kim da punan kam than bat ka pen kendet yaki kalong ba enda ba ki persyang bandra ka sawa pen ban da ka jingkhi phalo jong ka ka badan jan mar shiteng hapo ka te ka tendong shat jing shat halor ka ni ki jingja na kaliang ka te ka kong Marian Sinclair ka lej ru ban ujor sendan da ka ejahar hathanat nongpo halor ka ni ka benta na ka benta bakin le ai kat kum ki kendon jong ka an halor ka te ka kam thok kam syukur yaki pat ba Fish. Orang temai teman. Terjual Ketika silinder gas ba di kayu dan kam hidang yo ya ka terus tarik ke naijun te dan hapo jong naijun hi asal tarik ke lalu te abang ipet ya ketika silinder gas kendor syu abang ipet pisang ban di ban rai ka hapo jong ka Di kumbaga terus ni ega nek kete gas bang kam. Khat we tarik hadu apsau te tang artayu Apa yo? di baduna ba use tengi ga syanya si banai sai tam kade ketika ba ngidang syot mai ngidang syot mai te ngidang use hasim benengkong Emang no kajaka kin mapiwan sim? ya ketika gas nang ni nama kulum ni maka ketika gas Okay.